Ka jingpyndap da ka khyndew ïa ki thliew ki sar ha ka surok na Ïew Bhoirymbong sha madan Kurkalang kum ka jingmaramot ban pynsuk ïa ka leit ka wan ki kali shuwa ka tamasa Cherry Blossom ba lai sngi ha katei ka madan, kata naduh ka 17 tarik haduh ka 19 tarik Naiwieng 2023, mynta ka taïew ka la wanrah sa ka jinglyngngoh pumpum kaba shyrkhei bha. Kane ka jinglyngngoh pumpum ka la pyndiaw shibun eh ïa kiba ïaid kiba ïeng ha katei ka surok, khamtam ki nongshong dukan ha arliang jong ka. Ki nongshong dukan ki la pynpaw ba kane ka jingpumpum ka surok ka la wanrah ïa ka jingktah ïa ka koit ka khiah ka jong ki. Ki la ong ba kane ka jingtnem pumpum ka surok ka la ktah ïa ki mardie jong ki naduh ki jhur ki jhep, ki marbam, ki jaiñ ki nep, ki dukan doh bad bun jait nalor kiwei pat. Ki la ong ba ka jingkular ka sorkar ban pynbiang ïa ka surok namar ka tamasa Cherry Blossom ka la pynsohsat ïa ki ha kum kane ka por rang por tyrkhong da ka jingpumpum. Naduh ba wan katu Cherry Blossom em. Ani ki khun ki kti ruh ym long shuh ruh ban ngi lei ba bah beit kumne ong ba. Jynjar bha. Jaka ba ngin ban wan bylla na ka bynta khaw khun 1 kilo 2 kilo pynban ngi hap ban bylla na ka bynta ka bai dawai. Peit ka surok ka rukom repair ïa u kum kane ruh. Ha jingshisha te shisien ba ong repair te at least malu mala mo. Mynta pat de wan theh da ni u phlang la da ni u pumpum la long kumba wan shet pynban ïa ngi ki nongbylla. Jaka ba ngin ïoh ban pyndap bai khaw bai skul bai ei. La hap pyndap noh shuwa bai dawai namar pumpum palat surok. Kumba ka la ktah bha ka koit ka khiah. Ka ktah bha ka koit ka khiah khamtam ngi lei ba ïalam khun beit ne sha ïew em. Te ngi i ha ïing ruh ngim don nongap, ngim ïoh nongri, ngim ïoh nongap. Ban se ha ka duk. Te kumba ngi i ba phi die dukan jhur hangne dei. Kine ki jhur te hato lyngba jong une pumpum ka don pat em ka jingktah ïa kine ki jhur, long sniew ne em ne kumno ne? Ani la palat, la palat ka jingsniew. Namar ba mynta hi ngi thied, mynta hi ngi hap bret noh. U jhur ruh u la ktah bha. Naduh ka dukan kaei kaei ruh man ka sngi ngi hap ban wan pynkhuid, hap wan ei. Peit ka jhur ruh mynta hi thied, ka shibit janmiet ym long shuh ruh ban die namar ba la jhur. Ani ka jingktah ba shong dukan ngi hangne te ka la ktah palat hi kane. Namar ka jingpumpum ngi tang ban rim ban sim ruh ym lah, sa ki jaiñ sa ki tiar ki la ïohi ki jingpumpum. Te ngim lah shuh ban ong, ngim lah shuh ban leh kumno ngi. Ngin da deng da ka mask ruh baroh shi sngi te ngi sngewbha ban ïoh pang kylla da deng da ka mask. Te khamtam ïa kine ki tiar ki tar ki jaiñ kiba buh shabar kine ki la pumpum lut. Te ha kine ki taïew ar taïew ba la dep pat de. Shuwa ban long kane ka Cherry Blossom, nong ïa phi kam da pumpum than kane kane. Ka thliew te ka thliew ka surok, ka sniew palat ka surok tang ba ka jingpumpum pat ka duna. Te mynta pat de naduh ba ki pynbha ïa kane ka surok, ka jingpumpum kaba la palat namar ki la wan theh da une u shyiap ne u khyndew ne une. Ka jingpumpum kaba la palat la long shaba palat. Ba dang ban mynsngi lei lei te mynta shu tang ban plie jingkhang ruh ngi la shu ïa khang ka jingkhang kine ki jaiñ ruh. Ngi tang ban i ban die ruh ngi la die shuh. Te ngi shu buh kumta kan lada don kano kano ka ki briew sorkar ne ki nongmihkhmat jong ngi kin peit shane sha ngi ba kin ïarap noh kham kloi ïa kane ka surok jong ngi ba ngin kham ïoh kata ka jingkham duna ka pumpum. Hynrei kane ka jingpumpum ka ktah te phi ïa ka jingkoit jingkhiah ruh. Oh, ki jingeh ba ngi mad te long ba naduh ba pumpum te long jynjar sa ong ban ring ban sim ruh ngi kiba shong dukan. Kumba ka ktah ïa ka koit ka khiah. Oh, ka ktah ïa ka koit ka khiah. Da ngi kiba wan ïew ruh long. Ki mar dukan ruh la pumpum lut. Kumta se. Te phi kum ki nongwan ïew wan hat pat ki jingeh. Ban bam ruh la long khonñoh mynsiem em. Ka la jakhlia lut kine ki mar ki mata ki jingbam jingdih ki hadong hadong. Kum nongshong shnong jong ka shnong Bhoirymbong Mukhla, nga ju por kum samla ba shong dukan hangne ba ïew. Nga dap ka jingsngewkhia halor kane ka surok. Phi la ïohi lyngba ki khmat, phi la sakhi hi lyngba kane ka surok jingpumpum bad jingpui pui kaba la long palat. Te ngi kum nongshong shnong ngi pynpaw sha ki por ba halor ba kin leh ei ei kum ka tnat PWD ba kan marmot noh khnang ba ngin ym ktah ïa ka koit ka khiah jong ngi ki nongshong shnong, ban ym ktah shuh ïa ki nongleit nongwan, khamtam kiba bun kiba ngi leit ngi wan ki ïa ud halor kane ka surok. Te halor ka jingwan jong ka Cherry Blossom ka pynïohnong tang shi kiba dei ba ïohnong. Te duh pat ïa ba bun pat kiba duhnong halor ka jingwan jong kane ka surok. Mynshuwa haba ki dang don ka surok sniew kam da pynpum than. Hynrei hadien ba ki la repair, ki repair tang ruh shyiap ktah pat ïa ngi ki nongleit nongwan. Te nga ruh nga kyntu mardor ïa ki ba peit ïa kane ka PWD ba kin leh ei ei halor kane ka surok.